Khaddu khadwai Punjab don buram sindon Cristiano Ronaldo ya ka Al Nassr. Kata ada ka baula laban tep art ligi gol. Na ka banta ka Al Nassr. Bat khur sindon ka Al Nassr ya ka namla adu jong ka Saudi Pro League. Mentah ka samoy. Te hoy perlo ka jil kai ka bak haddu jong ka Al Nassr ha ka Saudi Pro League. Kata persya ka damak. Ka Al Nassr ka lalaban pelim keput ia ka damak lang ba saulo wikul. Bat ia kita ki gol laplin kong da umane haka menit ka belai pulai. Bat bot saga gol jong koman haka menit ka besan puai. Hanrai haka menit ka besan punyo ka damak lalaban penpai si gol. Lengba ka penalti. Kumta ka Al Nassr wat lada ka laban lam khamat si gol ka mensim jong ka kadang seir thot. Ya lese balaban penpai ka damak. Hanrai day haka menit ka bahan rupu aro Cristiano Ronaldo. Ola shimnya ka free kick. Bat ulala sendon bantep ya ka syapo jeng ke gol. Kabanang pen skem jingmut bat nang bu jingker men syu ia kinang kersan bat kumjuru ia ka Al Nassr. Ban job ia ka Saudi Pro League. Bat day haka menit ka ba prapeu Cristiano Ronaldo lala bantep ia ke gol ka ba ar ka jengu. Ka ba penhun hijrut ia kinang kersan jeng ka Al Nassr. Bat Cristiano Ronaldo ro ulasuk lakemen hikamen simjai. Kabala pelang sendan yu uban langki khamat jong ka jingkemen. Hoy perlo ka Al Nassr ka lalaban khuri ka namla du ha ka Saudi Pro League. Nda ka bakal lalaban penkut ia ka Samoy lekai. Nda ka batam arpoin ia ka Al Hilal. Ha kami ia king point. Bat kane ka de ka trofi ka banangkong iyo Cristiano Ronaldo. Nadu baula leg ban panyesok syaka klub Al Nassr. Kabana kaliang jong ka Al Nassr kadai ka sin ka bakhat sin ya ka ban khur ya ka Saudi Pro League. Bat nakaliang Cristiano Ronaldo pat hadin nyosnam nadu bolami na ka club Juventus. Khaddu khadwai ulala ban job iya ka league title ka jongo. Kaba ulala aruban at syaki live new telik trophy haka karier ka jongo. Bat hadin bolala ban tep iya kita ki ar teliki gol. Mentau la posya ka khandai spot nyo pulai career goal. Bat mentau la longkum unong tep goal ba ar jong ka Al Nassr. Haka Saudi Pro League. Ka ba udon kam satang lai goal hi ban kni pas no. Ya umah men. Bat hoy perlo Cristiano Ronaldo la kala longkum utau rangil kai uban kong haka history jong ka football. Ban job title ya South League kilik bapher. Kata naga Premier League La Liga Serie A bat Saudi Pro League. Te perlo kane ka jingla jong Cristiano Ronaldo ban penjob ia ka Al Nassr. Kano kalong ka jingkeman ka bakraw u. Bat kumjuru ia kinong kersan ki jongu. Bat mentau Cristiano Ronaldo bala sapwes nem karta. Onsa pen kre na ka benta ka World Cup. Kublai shubun. Ladap snotonat ik kubar sport wanam klet ban subscribe. Like but press your bell icon. Bat kini ki trofi kabinet jong Cristiano Ronaldo.